Wat la ke election jet nong mikmat Shakliar Dorbar Tawan ke Jila Meghalaya kadang sa shisnam tami mereka sign pertai kalaki phalo bha hakikat tu kat ni ki constituency. Ka Hill State People's Democratic Party HSPDP ka seng sign pertai bala rimbha ha ka jilla kabadon arngut ki MLA ha ka ni ka samai bamenta kala pen kre ban ya shakmat ban kini biang kamtam ki constituency ki badon ha West Khasi Hills District. Halor ka Mawthadraishan constituency uba KP Pangnyang President ke HSPDP ula ong bau samla Shakliar Warjri ula ya shakmat banyeng yakun kumukertong naka party wadla umpat la penskempura ya u kumukertong handai kum ka party hi kadon ka jing temu ban aila di ki samla ki bla syampang bat biang pha ka jing nang jing start atong ini kren tangi ka Mawthadraishan mo kalong ba si Shaba ha Mawthadraishan uba Shakliar Warjri ula yaj ma u haka party ji mentala palat arsnemi te hau bana agas jong uni usnem bla dep nagaliang jong ka executive committee ka por ke don ka covid protocol mo covid-19 protocol te ki ong bangin don ka executive member kum khalai ngut ngin kwa ban khot yang kum president bania thu ya ka jinglong jong man jong ka konsi te bangawan hang tu ka office jong ka party ki ong sai ba apet nya kaliang jungi ka Mawthadraishan te ngila yahun ban ong ba ai uba Shakliar unjalam ka party trace kamat ka party kan long ratat ka jingpen kre election te ki kwa ya ka jing tip na ka sur jungi ka party leng ba kino yalam kamat te ngiru ngala leit kat ki su jung mot jong ki parano yalam te ndang sung su sai ba tang ma i ba ya bat kiru ki yahun kumta te ngiru la pens khem ya kata ka ba ki ong maki ba ai uni ya wala kam dai ka por bangin declare hukum candidate ulalong lupa on ground wala pen kre election na ka banta ka HSPDP hapo Mawthadraishan bat kumba ka ere uni ru kala itu sai ba ula ya bat ngong to nang ya seprang bat ude ban ya seprang sai kadar Habakali namar ka UDP but HSPDP kia trelang hak Regional Democratic Alliance but naka Mawthadraishan kan hab yakun pyrshah uba H Brol ding nong seat MLA bamenta naka UDP uba deiru menteri hak sarkar MDA uba Pangnyang ong ba compare ya kata namar kan debet hi ke constituency ki bahab yakun pat dakini ki artli ki party da kawai pat ngasih gua abang tengkum ni pi ke HSPDP jungi haka jingnap san posnem ngikwa ban pen ngikwa ya ka ban pen mai bor pa di tham yang jongka phi ngidon eagles symbol jungi bi wudi logo te ngibu i samla bakin pen klain pat ya kari ngin pen klain ya ka party bat ngindang don sibun ki samla ke mi sakaman te kumbangi ong mane de ka friendly match ke jongi job USPDP ru nang ta ka jaimriu job ka UDP ru ta ka jaimriu nak ki regional force ki regional party take a mood comfortably but ngilong understanding jui kalong ba in pnya samadiki tenrei nga ngiskem ba kanika ka por ba devi ka por ba de kalong ba nga kham sude man ong ba ki samla kan lani ki bye bye ku si klari ka por hi ban ai la si ki samla ta Perisi samla ya ka sap jong ki kumbo ong ka tin la klem da pli galat kumnu lai ban kren tengo ong bakla de ka por ban ai lat ki kun samla rang ba jong ka jai ben riu bakin shimi ki kli haring kat ginong rim ke bas kham jong ka party